Hakanege yukirish Bakhuid tangi duai naga benda polinak su pala klatno ni duai naga benda renik ramzij kadega Sngi ka jongi benda ka Sngi duai naga benda Taïew kelamare badega Sngi ka jongi benda ka Sngi pa ujisun karku kardo yakinege jingtumu baro Kohimen ko para tong esngongu yau jisu hakanega step nginang van rai ke jing tumu shime jongi hau jisu pigi bashimenta haka online ai ba ka bor jisu nang seizo halo jombe ive paive halur ki bapangi bashitam baro nginang yai bateng bentuai naga binta ka mega bible convention hau banai October ba ka long ka ba seizo niduai ru naga binta ka inner healing retreat hau banai banwan San Henry Hunyu Tarik, but Kunjuru Bible Convention. I baga board jisu nam pau haki eki baro kaba ngi perlong naga bintaka buram jungu jisu. Ha kerteng upa barukon badumen siyem Bakhuid. Amen. Kajinga e jungu trai jungu Jisu Christ. Pat kajingi jungu blay. Lem pat kajinga sulok jungu men siyem Bakhuid. Kindon reng ka bat pi baro. Reng ka bat piru. Kohimen ko pera mindaga Sngi kabalangka kin mau burom iaka jingyap mater jongu ya anis baptis pat nginang ngikin mau balay ulayap namar ulayang nagabindaga jing shisha ula pinsawa yaka sur jongu balay shaki briu bam tre ban kala ka bamut ba im haka pop ujisu kran hangiman ka kelit mat ban kala ka bamut ban ina yaka jinglong jonga pop ka jing siniu Kadang isim mendah agne kamas Bakhuid, gidangkin mau syai kadar, yaki jing talor jengi, yaki pop papin bit yangi man ki par, papin sausi yangi, kapapin tingit yaki jing long kui jengi, ginang karpad lembaka, jing asylum jengu yanis baptis, ban light luit naki pop jengi, ban yang scam naga bindaga jing shisha, naga bindaga jing kui, sausi yaki pop baro kiba, ngidle haka jingim jengi, pau jisu niarap yangi balong kiba kui. Jisu baik map yangi side kud yangi nabara ki pop ki bangilale yarap yangi balongi Bakhuid nga pla hau blay badon bor badon bade happy ko himen ko para bangilale pop shibun da ki jim parakat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakraw janga namar kata nga karpad ya kamaria Bakhuid Kabayaisa kati soti, yaki angel bat kiri koi, bari api ko himen ko para, bendoai na gabinda janga, hau try ublay jangi, ublay badon bor baro nis ne yangi, badendala map iki pop jangi, unyalam yangi shaka jingi mbam jeka. Amen. Try can rat ko blay his ne yangi, try can rat Blejisne yani Kristo mako Kristo rap kono benim jangi benim yani Traiken rat ko blejisne yani Traiken rat ko blejisne
yangi Kristo mako Kristo rap kono penim jangi penim yangi to nginia duwai ibu ya kejing tumu jangi baro kejing tumu shime jangi jing tumu jangi ingasem jangi jing tumu jangi bapangi bashitam ki tiapang haki hospital jing tumu jangi himen ki para ki kon jangi ki barake ki sngi ka ki ba leit ki exam bat ki kam ba per ai bau jisu unang karku unang kindi buram yangi duai na benda baraki ministry jangar tree center duai na benda father lijo bela one joint mai bai nang yo jing karku ka jing khoi jing khia met ban men siam koblei me ubela mon ba u ya anis unong pin baptist Bakhuid unlong unong prat lindi ya ukun jame haga jingka ya u bat haga jingyap jangu to ai ba kumba ula karlalang umatir janga jing shisha bat ka hok ngiru nginyale tenge ben imsngi ha kabayada ya ge jingi kai jame da utrai jangi jisu kristu kun jame uba im bat sansha renkat bat me haga jingelang kawai jang men siem Bakhuid ublei junom la junom Amen. Kejingpynbna kita berceri maya, kelenong bayi kat khot khat nyau ter berkhat kendai. Ya tu haki ya barok kata kepangala hukum ya pi. Haki to kisgi kaktin utrai kalakren hanga kaong. Mapi to panpo la kesengkai. Ki leit pada tu haki ya barok. Kata kepangala hukum ya pi watsya penting haki. Yo nga penting kela ya pi hakmat joki. Pad hakme nga penlong ya pi menta keski kanong pa palaker kenro uri chit nar perka kenro renong persya ya kari baro kowe persya ikisim ke juda kirang pa jongka kileng do jongka perki pa jongkari kin sayang persya ya pi henrekin om job ya pi napa ngadon bat pi uong utrai pan pelat ya pi kaktin jong utrai San jou verwegen en wat jouw spaat staat van dreef. Jouw spaat staat van dreef. Jingpynbna baroshisi, yagi kampenim jongne. Lait
ngaku lena do badan sana nentangan yai pynbna ki kam kelajong ngan pynbna baroshi Sngi ya ki kam penenjong Utrai undon ringkard bad pi ka jingpynbna ka gospel Bakhuid katkum o Marcos ha kata ka por u heret ulapha bad kem ia u Ioannis bodlate ia u habendi nakadaw ka Herodias ketengah jungu Philip u para jungu namar ula shongkurim yaka nabau Ioannis ula ong ha u heret kamlong kabas Songain ya pi bapin ya song bad ketengah upara jungpi. Kumda ke Herodias kalasni iap ya bad kalakwa ban penyap ya Henry kam iyo dong namarba heret ulating ya Ioannis naba ulatip ba ulong ubahog badu Bakhuid bad ula yada ya haba ulas ngap ya ulas ngolengkum jingmod Hadu kata-kata lakataru ulas ngobha ban sngap ya Kakabu kalawan hakasngi ka heret haba ula khawai ya kirangba kahima ya kirangba shipai bad ya kibakrau batri ka Galilea namar haba kakun ka Herodias kalawan rung bad kalashat kalapin ngobha ya heret bad ya ginong songbam lang kumda usim ula ong hak kata kakena pan nanga kat kabapi kwa badngan ai yaka hapi bad ulas mairu haka kat kabapi pan nanga ngan ai hapi bad shiteng kahima jonga kalami shabar bad kala kli yala kakmi ngan pan ayu bad kala jubab yaka kli yu Ioannis Baptist temar kumdahi kala rum bad kala leit kloy lang sya usim barkala dawa ka ong ngakwa bapin ai hanga kumne ya ka kli Ioannis Baptist ha ka pliang te usim ula babe hadu kata Henry nakadaw ke jingsmai jungu bar kita ginong songbam jungu umsim lakwa ban kala ya lakaktin hakam bad markumta hi usim ula kot ya uwei usipai nakakinhun pahara bad ula ai ka hukum ban wandra ya ka kli Ioannis ula leit bad ula krai kli ya habindi bad ula wandra ya ka kli ha ka pliang bad ula ai ya ka hakata kena pad kala ai ya ka halaka kami endagi sendran Ioannis kalios ngo sapangkane kelayawan shim ya ka med jungo bad kila tep ya ka haljinte ka gospel jongutrai Jingaroya make Chris. Ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ minta kasni kabalang karake ya kasni ken mau jingiap jongu Ioannis nong pin Baptist kani kalangasni Ioannis Baptist ula pediang ya ka jingiap mater namar ka jinge jongu nakabenta ka jingidu ble jongu nakabenta ka jingslur jongu ban yang nakabenta ka jingshisha ban kren ya ka jingshisha but minta kasni kadba ngiken mau burom yaw Ioannis Baptist
Don bun ki jaka ki ringgit ki Kristen ki reke khamba ya kane ka sngi jingya mater jongu Yanis Baptist. But kumbang tip haga balang haga liturgy ngi reke arsin ya ka sngi jongu Yanis Baptist. Ka sngi ka jongu but ka sngi yap jongu. Ka penishai kadar hadu katno ka jingim jongu Yanis Baptist kalong ka bakardor haka balang haka jingim jongi ki Kristen namar ulong unong karat lenti ya ujisu. Ula penkara ya ke lenti na ka benda ujisu. Ulong ubaya tulupa siya panga jingwan jong ujisu. Badula penkara ya ke beryu ban kala ka bamu. Te ki Kristen setelah ka perte ki leriu bele haka sngi yap jongu Yanis Baptist. Don ki basha jingit minta kasngi. Haka bakiar na ka jimbam mid bat ki dokka bat ki perleng na dong shadam. Don ki basha jingit kalem bam eye. Donru ki orthodox tradition ki Kristen ki ba orthodox ki kim tre ban pendon kam kano ka tari minta kasngi namar de lemba kawait lam tari la peniap ya ukai krai kli ya Yanis Baptist. Donru ki orthodox tradition kim tre ban bam ya ga jimbam ha ka pliang minta kasngi namar de ha ka pliang u Herod ula ai ya ka kli jongu Yanis Baptist shaka Salome. Donru ki bam tre ban bam kino ke jimbam ba pelun kum apel ne pan ki ba don ka dur peleng ban ken mau ya ka kli jongu Yanis Baptist. Kane baro kalonga dustur ki bariu bale ka ba ki Kristen ki le ban burom ya ka jingiap ba burom ya Yanis Baptist. Ba don ki ba duai ken mau da ka jing sosi ya ka jingiap namar Yanis Baptist ulong uba karau, ulong uba jahan badu Jisu, uba yid yaw Jisu, bad ulong ruba kanj mu Jisu, bad namar kene ki daw baro, ki buru ki don ke jingit palat yaw Yanis Baptist. Bad ula im ya ka jingim baduk, ula im ya ka jingim rinium lada ngilaban om, namar ula long uba perking ha ka bamgadi, ulong uba perking ru ha ka rukam ula yahit, ya ga rukam ba ula pong jain kumbangi yusno na ka gospel siapa angga jingim jongu ula pong ya ka jain sni ud bad ula bam tang ki jimbam baria ban im ula bam ya ga ngap bad ula bam ya ki puit kane kade ke rukam ba ula im ya ka jingim namar ula yaid lemba ka jingsha shitam ban pen kere na ga benda Jisu ban pen bana sha pang Jisu but ban yang scam na ga benda ka jingshisha but ngius ngo na ka jimpule hadu katno u Herod ula ting ya wat hadin ka jingya but namar bale ka jingya te plem jongu kalatut katasin ba yus ngo ya ka kerteng jong Yanis Baptist namar yalade shimet ula im hakapop ula kelim, ula syongsang, bad katanga jongu para jongu. Bad kane baro ka pelong iawu ban sausi, kane baro kala pelong iawu ban ting ya ka ba uim. Henry ke jing ting bad ke jing sausi, kam shimla pelong iawu ban kala ka bamut. Uyai beteng ban im ha ka pop. Bad ke jing shisha ka ba Yanis Baptist ula kren kelam shimla yarap iau Herod lait no usngotenang ban snap iau katasin Yanis Baptist ukren ia ke jing shisha ukren ia ke tino belai ukren ia pensawa ia ke sur jong ka beneng Henry kata ke baro ka ba ula snap kelam yarap ia ke jingim ben siem jong bun sin ha ke jingim Kristen don bun ki brio saudong jongi kis nga bun ki baro kitip ro ka tinu belai kitip ha ke jing shisha wad hadin ba kitip ya ka jing shisha ki jid ban im ya ka jingim bamkoi don bun ki brio kitip
Kerukam baki im kam ya de dur bad ka sur janga baneng. But kakatinu bele ka pensawa man ka por ha ka jingim jangi. Bakindup ke la ka bamod. Kindup in bed ya ka jingim jangi. Ya ki inga sem jangi. Ya ka rukam baki im. Henry ki jid ban im ha ka pop. Don buon gibriu saudang jangi. Kim patiao eye. Ha alor ka jingim jangi. Kinong pop ki ay bateng ban im ha ka pop. Ki ba kelim, ki ay beteng ben im haka pop kelim. Ki ba buai tanglang, ki ay beteng ben ya im haka jing buai tanglang. Ki briu kitu, ki ay beteng ben tu. Ki nong lute, ki ay beteng ben lute ya ki wai. Ki briu ki keren ben ya ki wai, ki ay beteng ben keren ben ya ki wai. Ki penkelang ding hapo jangki, dakum kini ki jing sunyo baro. Kalam kano ka jing kala haka jing em jangki. Hakum kuni ki beriu, uyanis baptis wan. Ke sur jongo belai kawan, sur jongo Jisu kawan, sur jongo gospel kawan. But kayai sa pensawa haka donud haka mensiam jongi. Peit ke rukam bapi kamya de dur bat ka jingkwa jongo Jisu. Kamya de dur bat ka mon jongo belai. Kela ka bamod. Henry ki beriu. Ki baid ya ka jing sngoba janga perte ka jing auria janga perte namar ki kam sautan nad ben im ha ka jing brai janga perte ki kintai dia Jisu ki kintai dia ka gospel but ki kam sautan nad ben pin berngia ya lade bon sin ya ka jing pin berngia janga ne ka juk but ka jing pin sngoba janga ne ka juk Neka jingkwa ban wadia ka rompong jonga neka juk. Kapelong buon gi brio ban ino ya ujisu. Ne kintait ya ujisu. Kintait ya ka jing shisha. But pinban ki kalalong nom pinya brio. Baro shing shisem. Kala sniu. Kala poisha ka jing jat. Namar. Kim shim la treban kalaka bamot. Yanis Baptist uwan shangiru. Mindaru haga jingim jangi. Man ka por ngi puson yau. Ngi deben sautu. Kadan ka ere ka e haga jingim jangiru. Bangi deben kala kabamod. Ngi deben ino. Lese uyanis Baptist one haga jinga sem jumpi. Lemba ki father. Lemba ki sister. Lemba ki nungyelam. Lemba ki catechist. Lemba ki remba balang. Remba ki buri ki bayid yau Jisu. Remba ki buri ki ba kindiu yau Jisu. Lese lembagi ki mi kipa, lembagi himen kipara, lembagi nongi kai jongi. Uyanis Baptist wan changi, daka bara ya ke kubur jonga beneng, daka bara ya ke kubur jongo Jisu. Henry ngi part ngi lekum no, ngi pinne donut, wat hadin bangi tip, kaya ke jing shisha. Wat hadin bangi sautu, omlong shu yanga ban im kumne. Ngi yai beteng, ban im hakapop. Ngi penslem shi penslem kadu kadwai kata ke jim penslem jangi ke jim buteng jangi ka pelong yangi nom penyap brio nom penyap oble nom penyap ya ka sur jong oble ha ka jingem jangi kane kalong ka jimma kabadon ha ka jingem jangi brio bampatiaw ha lor ka jingi do bale ko himmen ko para ngi don hapo jangi Herod Ngi don hapo jongi Salomi. Ngi don hapo jongi Herodias. But ngi don hapo jongi ru kasur jongo balai. Jinglong jongo balai. Jinglong jongi Yanis Baptist. Hadukat no. Ngi shimkia. Nengi penslem kanang. Ban kalalong nom penya brio. Ujisu kot uveringi. Mindakas ngi. Lemba kaneh ka jingsha shitong jongi Yanis Baptist. Ban penkirki. Ban wan pai sha ujisu. Ben penim ege jingim jangi. Kenamba ngini ade dur badu Jisu. Amdeshu ka dur jangka perte. Jisu bai e karku kardo yangi. Pen sule yangi. Pen gantang yangi. Bangin dup la ban kongo yame. Bangin dup la ban shashkor yame. Kam dame hakani ka sngi. Kadangi kin mau. Shapanga jingyap mater jong Yanis Baptist. Nagabindaga jing shisha. Yarap yangiru. Ben yang skem. Nagabindaga jing shisha. Daka bai ino ka pop. Kaba mangi im man ka kelip ma janga jingim jangi. Enyaro ya utrai Jisu Christ
Thohdieng yang Thohdieng plai ke jingi ke jingi. Nganget hau blai upa badan bor baro unang tau ke bening bad ke kendo bad hau Jesus Kristus kun marwe jungu utrai jungu ya ubala musim Bakhuid ya ubala kana ka Maria teisuti ya ubala shalebin popon Dios Pilatus la sanat na ya ula ya la tep ya ula kya shakibaya hagas ngiga balai la mi pan gibaya ula kiu shabening usang shakamon blai upa badan bor baro nang ta unwan pat ben bishari kibayim bat kibaya ngangit au men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya sila kiri koi haga jimap ikipop haga jimmi pat kado haga jingim bam chikut amen. Lai spa dripundriu. Lai spa dripundriu. Toya duai ko himen ko para baka jingkinia janga berjampi kan long ka bapriang hun hau ublai upa badan bor baro Trai yang jingnya di jompi. naga bynta ka jiro ka bor bateng jungu ka jimen to yang i balia ka balang baku jungu paro ka wai lemba kini ki jing tarwa ki bangi tarwa hame ko trai to ai bangin pinbait ya ge lindi jame kumbala hikai yau ya anis nong pin baptis Bakhuid ubade ka sur ka baperta hari kenja uba da ka jing slur bakrau ulashan muhor ya ka jingi kai jungu da ka ba uple ya la kasnam dau Chris utrai jangim utrai undon rengkat bat pim to kentiu ya la ki donut tongin aingu ya utrai uble jangim dashisha kalonga bashong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jingpynbna yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko ble badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jesus Kristus uba hau nonglam ktin jangu yanis baptis Bakhuid ni ero ya ka buram bakrau jame namarba mela penkantang ya u nagabinda ka buram ka bakarpang hapadeng jangkito ke belaka nakikintei ka jingka ya u kalawanra ka jingkamen ka bakrau but what ha ka po jangka kami ula kenji daka jingkamen ha ka jingwan ka jingpynbna ya ki beriu tang ma umarwe nagi nungya tule pa baro bala kdau ya ukun lambrot jangka jingsius pa but ban penkantang ya ki ki batuin ula pen baptis ya u nongseng jangka baptis mahi bad ula donbok ben yo ai u kasaki ka bakan saitam da ka ba ple ya la ka janga snam bad namar kata lembat ki bor janga baneng ni mane yame kalam sange hangne hasla prate pachi junam ni pertajam shaka buram jame
haka jing riu bale nginangai ti haka jing tumu jangi sachasin ba umen siam Bakhuid un van hiar halo jangi halor ki bapang ki bashita halor ki nampa bakin kala ka bamut pi ki bashimenda haying online ai ba ka jing duwai jambi kalang ka basizo lemba ka jing wan hiar jang men siam Bakhuid halo jampi ivei pa ivei bangin duwai bangin yo ka jinga e ban yang saki naga bynta ukris dashisha melong Bakhuid kotrai kata mei jong ka jing Bakhuid barom namar kata ngi karpadia me topen Bakhuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa yo men siem jame kum ga jer halo jangki bakin kalalong yangi kamet bakasnam jango trai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pdiang yaga jing shashitam ula shim ya upu badang ka baingu yame ula kdia yavu badula angai halage sentran u ong to shim batobam na kane pi baro namar kane kalonga mechanga yakaba enaiti naga bynta jampi haka ju ke rekomenda la bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka halage sentran u ong to shim batudina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga janga jutang batimai badbam chikut ya ka bain pen mi naga bynta jampi ba naga bynta ki babun naga bynta ka jimmap ikipop to le yakane ban kan mau yanga kosnam bakardor jango Chris to pen Bakhuid yangi pen Bakhuid yaga men siam hadem pen Bakhuid pen kia yaki bapang ki bashitam baro yada yangi nau bamen naki kalam ka jingmaya jong ka jinget Katasin bangi bangi upu bangi di magane kakuri jingpynbna kajing yap jong me kotra tadadu menwa namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingya ba ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko trai ya upu jang ka jingim ba dia ka kuri jang ka jimpenim ngi da aing waidem namar mela nyu yangi ke ba bit ban ya ka ma jamme ba ban chakriya me da ka bas ngeverit ngi kar padia me bangi ke ba yo benda ka met ba ka snamu Chris ngi long ke ba la penyatli khave da men siam Bakhuid Token mau kutrai ke balang jume ke bala priang hasatla ke perthai bar to pinjanai ka ga jingen rengad bat uleo ukpa Bakhuid jongi Wilbert Marvin u Bishop jongi pat baro kilingdo bar kerunium token mamul rami yekin man ki para shin rang bar kinthei ki bala yotiada ke bakarman yek jingme pat bar ye baro ki bala kladno ha ga jingis nei jongme to pdiang yeki shaga jing shai ka kmar jongme to is ne angi baro ngi krpadia me baranggar bar kamaria teisu de Bakhuid ka kme jongoble ku Joseph Bakhuid kurim jongka ki apostol Bakhuid u Francis D Sales Bakhuid u Yohanes Bakhuid bar baro kuri Bakhuid ke bala pins ngo bhaya me pateng la pateng gendep long ke babit bani bentalem ha ka jingim bam chukut bar bangini yaro bar pindon borom ya me dau kun jongme u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu Kalong hame uble upa badan bor Haka jingelang kave jungumen sim Bakhuid Baro kaburam bad ka jingyaro Junom la junom Kohimmen
kopera to ngin duwai nagabinda baraka jing tumu jangi ngi duwai nagabinda kiramba jangama wait parish kiban stang retreat la shai naga holy redeemer niwa center moklam ngi duwai nagabinda baraki bapangi bashitam ngi duwai nagabinda baraki program kibadang wan hakama jangi kamega bible convention ha ubinai october but ka bible convention ha katlai tarik ubinai banwan but ka inner healing retreat san hinriyo hinyo tarik jogni ubinai banwan Kopa jangim ubaha bening kalonga bakhuid ka kapteng jame kanwan ka hima jame kalonga mon jame hakindo kumbaha bening tuai yang iminta ka jimbam jangi kabahala kasngi badamap yangi gerengkang jangi kumbangi rungi map yaga beles niu yangi badwatelam yangi shaka jimban shoy and rate of light yangi naga basiniu top light yangi ngi karpat ko try naga jing sini baro haga jing spoon jamme tai jing suk jing sign haga sngi jangi knamba daga jing arab ka jing snei jamme ngi light barabo naga pop bangin yo jing ada naga jing jen jar baro kabangi dangap kemelindi haga jing karmen bakhuid but ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ Namar ka jume kalong hima ka jume ka bon barka ko juno Kotrai Jesus Christ meyu bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe tigi pop jangi henry ya ka jinge janga balang jame pada ka jing spoon jame to ai haka ka jingsuk bar ka jinge teli khawe khatkum ka mon jame mame uba im pada basensha junom la junom Amen ka jingsuk utrai kandon barabo rengka bat pim Rengka bar piru dap da ka jinge do Kristo ngin yaingu markalia Hakami ukun lambro jang oble. Hakami bakit naga pop jang kaparte. Sukito ke bala kot shaka jing kawai jang ukun lambrot. Henry shungaktin bagmin sim jang akan sakya. Kamet maras nam jang Chris kan rin siya.
Dubai Jesu. Ngis ngo yame ngir ya ro yame ngi mane yame nagabinda ka jingwan jame hapo ka donur ka men siam jangi lemba ka communion Bakhuid communion men siam karku kardo yangi agani ka sngi bangi ken mau ya yanis baptist nang pin baptist bala shayam nagabinda ka buram jame nagabinda ka jingir jame Jesu bait karku kardo yangi baro penslay yangi baro ai boring Jesu ai ka jingir jame nang seiso hapo jangi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus, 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 been guiding it, Jesus, been guiding it, Jesus. Taïew ke bapangi bashetambara ke badon hapadeng jangi. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Kohimen ko para. Aga jing rio bale ni Dubai naga bynta ka jing snem jungu jubilee ni karpad bang ni ojim ben jempura haga bashim bynta ka kami sune bynta ka Sngi koppa uba habening ai ba ka jingait bamalai hangi hau kun jamme Jesus Christ u himmen jangi bala ka telij ding janga jingi spoon kan klang ha ki do du jangi daw men siam Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jing karmen bala karku nagabinda ka jingwan janga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pin kala dur yangi shaki nong lur lingka bam ju shangtai ban bet ye gisambai janga gospel to ai ba ki tu gisambai kin pin kala dur na shapo ya ka jait pen riu padia ka perthe mariang baro ka we ha ka jing melenti batikana ya ka baning batimai ba ka perthe batimai haba enda ye ki bo jongo bamen la wengno kaburam jame kan teng shine juno to ai baga jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ga jingang nut ya ki tiar jingan show happening ai baga ta ga ju ka jinga e kan pen saprian ya ga jingkamen pa jing suk jangunong sius pa jangi satala ka parte shame ko blay jangi bala karku junam kan long kaburam pat ga jinga ro junam amen kopa jangim Baha bening kalong ka Bakhuid ka teng jame kanwan ka gima jame kalong ka mon jame ha kindaw kum baha bening kwai ngi minda ka jimbam jangi ka bahala ka Sngi padama pi kring khang jangi kum bangi rungi ma pi ka beles niu yangi padwa delam yangi shaka jimpan shoy and right up light yangi na ka basiniu amen kublai ko maria ka jinahe utrai don bet la kuye pan te kinde bala karkuyo sopo jong pao Jesu ko Maria Bakhuid ko mi jong play tuai na kabinda jong iginompo minda da ka por ka jingyam jongi amen kaburam hau pa da ko en badmen sim Bakhuid kumba kalalang ka pamining kong kum juminda para po jinom da jinom amen to nginia duai to ai ko trai bamangi ki bareke buram yaga Sngi kha shabening jongu yanis Baptist Bakhuid ngin buram yaga ta ka ba ki kado ki ni sakrament ki bangi layo pediang but ngin kemen shushu na marka jing trai kam jongi hapo jongi dau Chris utrai jongim amen utrai undon reng khat bapim play button board baron karko yapi uppa baru khon baru men sim Bakhuid Amen. Ya leisuk ban penbana ka kubar babha jong utrai da ka jingim ka jompi. Yesu ya. Lai spa katsa.
Papa de Puna no Simbo Coit. And your right to suppress.